Ka jingpule na ki kam jong ki apostol klanong ka bahendriu kadukhot pra hadu khatsan u Stefan upadap da ka jingit u Blei bad kabor ulale bun ki kamba bad ki dak phla habdeng ki pat ba Henry ladon ki riu khot jong ka sinagog ki riu light lut kumba la khot yaka ka baladon ki ju ki ba na kirini bad Alexandria na Cilicia bad Asia ki balastang banya saitnya bad u Stefan Henry umensim ula ai kat kata ka jingstad ha u Stefan ba haba Ukraine kim light angshu kumda kila kinshot da ki way bad ki briu banshu pharep hana nilayo snow baw ne Ukraine Persia ya u Moses bad Persia ya u Blei Hakani ka rukom kila penki ya upad ba ya ki temmen kisan bad ya ki start an kine kila wan shaw Stefan kila kem yu bad kila yalam yu hakmat ka dorbar nangta kila wan yalam kato ka ningon ki briu pansakhi lam der Persia ya une ubriu kila ong umar mlien barabor pankren Persia ya ka temple bukhud jongi bad ya ka an Moses gilayo snow bau ong bau ne u Jisu na Nazareth un pen pra ya ka temple pat un pen kala ya ki dostur baro ki balawan hiar shangi nadu Moses kito baro ki baye shong dorbar kila pet shan yo Stefan bad kila yo I baga khmat chung u ka ikum ka jong u angel ka ktien jong u try ka sam shispa kharkhandai ka khot arphulai hadu arphusaw arphu hendriu hadu arphu nyo but arphu khandai hadu lai pho watla ki riu he riu han kin ya sila persha yanga ushakri jome unpuson ya ka an jome kamon jome ka pen kemen yanga ki rai jome ki long ki nong ai buit chunga haba nga phla ya ka rukom im chunga mejubab yanga tohi ka yanga ya ki riti nyam jome tu pensku thu kumno banrakhe ya ki adong jome patngan puson ya ki kamphla jome tu pinchga yanga na ka jingshukor tohi ka yanga ya ka an jome ngala jit ya ka lenti ka jingshisha ngabu ya ki adong jome hakmat jonga ka gospel kat kum uyo anis bukhud lanong ka bahendriu ka khot arphu ar hadu arphu khandai ha kasngi ka babud uta upad ba ubalasa hashiliang kaduriaw ulaken mau baladon dang ka we ka ling hangta bad ba u Jisu shem lakiu ling lem bala ki sanran kine kila len klem mau Henry ki way pat ki ling na Tiberius kilawan hadu markhap ka jaka ka bau pat ba ula bam jin bam enda u try ulala aingu habau tau pat ba ula yo I ba u Jisu shem don hangta lemne ki sanran jung uru kila kiu ha ki ling bad kila le chakaparnam banwat yu habagi pat ba kila lab yaw Jisu shashiliang kaduriyaw kila kali yu ko nong hikai menno phi 1 point shne u Jisu ula jubab ngakren ya ka jingshisha philawat yanga om namar ba phila yo I ya ki dak kishin jonga Henry namar ba philabam ya ki tu ki khbu haban dakdang wat trei na ka benta ka jinbam ka basep e Henry to trei na ka benta ka jinbam ka bane shadu ka jing em bom jukon ya ka ne ka jinbam ukhun ubriu on ai happy namar ublei ukpa ulashon ya ka shab jing menjur hau kumta kila kili yu ayu nginle khnang wan pendep ya ki kam jong ublei u Jisu ula jubab kane ka long ka kam ba ublei ukwa ba phinle to nget ha uta ubala pha ma ka gospel jong u try